Aray si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Hadin jong kajingwan penher ya ki jetma. Ya ki kali jong ki sipai rengkau. Ka China menta. Hadin katei. Kajing pak ya ki tei ki sipai haki benta marjan bat ka Taiwan. Ka China kala penher ya ki roket kleinbor. Bat katei ka jingle jong ka China. Kala penpek ye ki kemat jong ki nong yalam ka Taiwan. Balai ka China ka lek kum tei haki benta jong ka Taiwan. Ki bom iya hapsyu. Haka jingle exercise jong ki sipai ka China. Henry ka China ka kamba ka tei barok ka jingle jong ki sipai. Ka de ka jing ai training jong ka China ye ki sipai. Henry na ka liang jong ka Taiwan bat ka ong. Bakam ia hapsyu. Ia katai ka jingle jong ka China. Namar ka jing penher jong ka China ia ki roket. Kalong palat ban ia ka baka keren. Nakaliang jong ki nong yalam jong ka Taiwan ki ong bakin shu ngap shua. Henry ka jing ngap jong kipat. Kadei. Halor ka jing penkre. Balada kam ia hapsyu. Balada ka China. Kandang kamle shu ya ketiga jing penher roket ka Taiwan ro. Kamban si baka habban penpai kela ya ka China.